saw new president ki. Te nyngkong nyngchap nga sngew u ïnguh ïa U Blai Kynrad, u nongbuh u nongthaw ïong nga ïong phi. U da kyrkhu ïa nga ïa phi, u ïoh ïa kane ka met ka phad, ko chait ko nang, ko ïoh ïa em lang, ko sakhi lang ïa kane ka sngi ko kyrpang ko sah kynmaw ha wi pa wi na ka kur Phawa Siangshai Papiah Lyngdoh Phawa, ki wa da wanrah ïa kata ka jingïakreh lang, ka jingïatylli. Kynmaw ha wa pait phi ïa kane ka ïung, toh man ko kata ka dak ïong ka jingïakreh lang, kata ka dak ïong ka jingïatylli kam ki kur ki jait. Te nga e khublei ïa u president u pynlai ïa kane ka program ha kane ka por, u ma Hilarius Siangshai. Wa sngew i katwon ka jingsbun mynsiem. Nga dang wan ne dang pait ong leh tyrchiah sang te u ma kat kat dei te ne. Han phi ïa man na khuid i mynsiem, man na heh, man na sbun i mynsiem kam ni tyrchiah ki bru. Te khublei ïa u wa ka ïung ka sem ka ïong u waroh. Ki wa da buh ïa ka nuksa ka wa bha tam ha khmat ïong i waroh, ym toh du kat ïa ka du ha ka kur Phawa. Hynrei ïa waroh lang i. Ki wa da buh ïa kata ka nuksa ka wa bha na ka wa bha tam. Ym toh ka wa suk u khana ïa phi ïong i. Kat kane ka thaw ka wa man ha ka thaw ka wa kyrpang bha. Harud surok National Highway. U e kat kane ka thaw. Nga sngew ym toh ka wa ke. Te nga kyrpad nton e jingthap kti biang sa shisien ka wa heh na bynta ka ïong ma president bad ka ïung ka sem ka ïong u. U Blai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh ïa u, hei chait hei nang, hei kamai hei kajih, hei jingstad hei jingshemphang. U dang ïa u, u ïalam ïa ka ïung ka sem, ïa ka kur ka jait. Bad khamtam kam u president ïong ka kur. E khublei ïa u secretary u da dep khana ïa ka jinglai luti. Haduh wa pynman ïa kane ka sngi ka wa jop. Nga phi ïoh i sa du ïa wa ïeng don hi. Hynrei ki toh ki wa tip ïa ka jingeh ha ka jinglai luti wa pynman ïa kane ka sngi ka man ne. E khublei ïa u secretary bad khamtam ïa waroh ki member ïong ka executive committee ki wa kam da khana kine da poi ki. Wat sha nga um toh ïong Phawa la da poi ki u li thoh jingïarap. Te e khublei ïa ka jingïakreh chitom ka ïong ki. Nei bynta u pynku ïa ka kur ka jait. E khublei kine ki wa heh nei ni na jrong khamtam ïa u ma Dikil Phawa. U man uwi na u sahep sorkar u da chong ïa. U da man leh jan nga ngai jan u chief engineer u nyngkong na ka kur Phawa lem bakla. Te man ko ka achievement ko kyrpang ka nuksa khamtam ïa ki khon khynroo ki wa katni ïa u vote ki. Wa u chimti wa u e ïa ka jingchakri ha ka imlang sahlang. Ne dang pait ïa ka lum heini waroh dang ong kat ki wa tip mi don ne da ïoh da em lut ki ïong Phawa heini. Ong ïong Phawa ki wa tylli ba han pia. Malu mala dang ong ni sa wi u mem ïoh wa rap tip mi da u te toh ma helping ne dan tu mi ru chlut ne. Ha pyrdi wa klam intu. Te man ka man kat te da ïoh da kat kat ki wa tip ïoh ki wa jo ïoh ïoh te nga ïoh ne ka sngi da em lut. Kane pynïoh ka jingïatylli ka ïong phi. Kam ki kur kam ki jait. Te iwi ïa u kyrpad ïa phi te pait ïa maya kur re phi te mylliñ phi ki kha ki manan. Ko jo klam ma nga ki kur sela man da lai te ïoh te man man da poi kam kur te mylliñ ïa ki kha ki man. Hei por em ïa award nga jo kynmaw ba te man man da poi li ïa award te man le chim award te dudu ki du ka bei ïa walai. Upa mem. Te mo mylliñ ïa ki contribution ïong ki kha ki man. Ne ba i man i ki jait bru. Ki wa tip kur tip jait, ki wa tip kha tip man. Te pyndap ko ïa nga da ka jingsñiaw kmen ka jingsñiaw sarong. Ne ka sngi u ïeng ha pyrdi ïong phi. Wa kam u ïoh ïa ka jingïatylli. Kam ka kur kam ka jait. Nga ju klam ïa ini kyntien ju ong o. Jan lada phi pait phi hapoh ka state ka ïong i. Lada pait phi khamtam hapoh ka Ri Lum Jaiñtia ka ïong i. Jan rap nia ruh ïoh phi tip. Ïoh phi mo ym ïoh phi ma nga te em juh ïoh. Ngam pu em juh ïoh. Ki bru kiwa khrong na ka jaitbru ka yong i. Ym ju em, ngam ju ïoh. Te nga ju ong, ju kylli ïa TVP leh um em nongkhrong. Neibhah i leh wa toh i kata ka jingsñiaw kur ka yong i khlan. I khlan ka jingsñiaw kur ka yong i. Neitei daw lada em ki wan ki wan ki khon ki kti kiwa sah khon swet na ka kur ka yong i, ka kur ym ju em i noh. Khat diang i, pyllum pyllang i. Kata toh ka bor yong ka kur. Te nga sñiaw kben u ïoh ïa kane ka jingïatylli ka yong phi. Bad ngait skhem o wa neini chakhmat leh, khamtam wa ym hoi u ïakynmaw heipor kmen sñiawbha donhi. Ko kyrpang toh u ïakit u ïabah i heipor i jia i duk, i chitom i saja, ite toh u em kam tang. Nga leh man u advisor ha ka kur Shylla. Na ka por sha ka por ha u man program nga ju appeal o, ju ong o ïa ki member yong executive committee ki yong i. Ong o nga ka jingkwah ka yong nga ha ka kur toh ka mon u thuh lad i wa u create i ïa kita ki asset lane ïa kita ki bru ki wow em ïa ka jingsñiawnguh ïa ka kur mynstep man kawi. Ka mon u leh i wow ïoh ïa ite. Toh em kam u thuh lad i ka mon. Khamtam em ki khon swet khon rangli ha ka kur. Kiwa ka yung ka sem ïa ko u kyrchan wow phah skur, wow ïoh ïa jingnang jingstad. U pait i chi ki timun tidiang ki khon ki kur kiwa em skhiat ïa kata ka sap ka talent, ka jingstad ka jingthrang wow Blai pure. Boi em kiwa dep class 10, pass bha ki first division. Tang mem lad ka yung ka sem u pynpteng ïa kata ka jingpure ka yong ki. Kam heite toh ka kur u wan. U wan wow kyrchan kam ïa kitu. Manda kyrchan phi kitu kynmaw, manda pass ki, manda ïoh kreh ïoh khih ki, kynmaw chirata toh ki, ki u ong katto da pynman ka kur ïa i, katto i wan u duh thiah u pynku ïa ka kur. Toh u thuh lad i toh em mynsiem i kam kata. Nga kyrpad o ngait skhem o wa ha ka kur Phawa, Sangshai, Papiah, Langdoh leh ïoh luti o u em phi kam kata ka mynsiem. Nga sñiaw o ym ïoh u riaw pynbun kyntien. Phah leh i ki kyntien kyrkhu kyrdoh lyngba na u Chief Minister wa em burom yong i. U da sñiaw phi ne lyngba ka jingïarap ka yong u leh na ka Chief Minister Social Development Fund ka yong u leh. Ko da em bynta lang. E khublei ïa ka Executive Committee ko em u buhrieh ïa ite, ïa tu da chna ki hapoh yung tu hakhmat da chondur ba ïa u sen ba Chief Minister kate. Toh ki bru ki yong i, toh ki bru ki em ïa ka jingsñiawnguh. Nga e khublei ïa phi. Hynrei ntu o heipor wa bad kamjooh leh e khublei ïa ki ntu ki waheh ki wasbun mynsiem ki wa da noh synñiang lang leh ïa ki kam yong ka kur. Ki wa ngait skhem o nguh leh ïa u Blai wa u nang kyrkhu kyrdoh chooh chooh u ïa ki ha ki kam ki jam, ha ki kamai kajih ki yong ki. O ka dang chong ntu te nga sñiaw sungai o sñiaw ïam rem ntu neibhah waroh te da ïoh memento ki sungai ym ïoh. Sñiaw bha ïa chem wan. Te ngait skhem man wan session nga la da ïoh memento. Hynrei kate toh ka jingklam ki donhi, hynrei ka jingmut ka yong nga toh kan chim kani toh ka jingïa em bynta lang ka yong nga, ka jingkreh lang ka yong nga neibynta chirup yong phi. Ho lada ong u e haduh de u pyndap ïa te jingem kam ïa. Hynrei ka jingwan ka yong nga, ka jingpyllait por ka yong nga ne ka sngi toh kwah u pynïoh ïa phi wa nga em ka mynsiem wow ïakreh lang chirup wa phi, wow pynku ïa khamtam ïa kam kini ki jingmut ki jingthmu ki wa bha ki yong phi neibynta wow pyllum pyllang ïa ki kur ki jait toh wa em kam bha kam man ka por ko katni. Te da kini ki kyntien khublei chibun ïa phi waroh ki wa em lang heini. U Blai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh u ïa phi, u nang ïoh phi ka met ka phad ko chait ko nang, ïa toh ïa tne ka yung ka sem ka yong phi. Bad khamtam nga appeal ïa ne heini sdu ki waheh, sdu ki rangbah, sdu ki manbei bad ki wa em heini. Nga kyrpad ïa phi wa u pyllait i ïa i por yong i, wow ïa chong, wow ïa sneng, wow ïa kyntu i kam chi yung ki sem. Neibhah ym ïa u len Tang man i por wa katni, to kat wa nang mih ki sngi nang hiar nang hiar. Kate ka akor ka burom lane ha kane ka thaw, ha kane ka ri lum ka yong i. Neibhah i leh ïoh i man em ha ïung. Hei thaw bam ja. Ha kajuh ka table ïa bam ja i. Tang u ba u pa pait u ka phone yong u hi. Ka bei pait ka phone yong ka hi. Ki khon pait ki ka phone yong ki. Mem por de i u ïa klam, mem por de i u ïa khana, mem por de i u ïa sneng u ïa pynïoh. Te nei te daw nga appeal ïa i kam ki man bei ki man pa ne ka sngi. U ïa pyllait por i, wa u ïa sneng, wa u ïa pynïoh. Em kam u kylli u takit i ïa ki khon ki kti ki yong i. Ka mon ka pule ka puthi ki yong phi. Ka mon ka kam ka jam ki yong phi. Ka mon ki jingeh ki yong phi. Neibhah sñiawthuh ïa o ha ka jingbun kam. Bun i mrad, bun man i ki bru ki bun kam, tang han katte leh nga kyrpad ïa phi u man i ki bru ki wow pait wow ïoh, wow kyntu kynrong ïa ka akor ka burom ha ka imlang sahlang ka yong i. Te da kine ki kyntien sa shisien, e wa lyngba yong kane ka ïung, ka wa nga sñiaw kmen ne wow sñiaw na ki waheh yong ki kur, wa mem chna donhi ki wow buh donhi kane dukat u man meeting. Hynrei da em leh ka jingmut jingthmu yong ki wow pynman ïa kane ka ïung kam na ka wi na ka thaw wa ki khon yong ka kur ïa ki pynemkam. Shu buh lada wan thoh dawai da pon ki, hei te em kam ki u sah. Lada em mynstep man ki wi da wan thoh exam ki sha Jowai, ïa ki wan sah lypa ba dang step da hap ki ïa beh na thaw u jngai ïoh ki u sah. Bad ki wi ki wi ki jingemkam. Te ïoh luti ïa wa phi man ka kane ka ïung u man ka jingkyrkhu, ka wa u kyrkhu ïa ki khon yong ka kur, bad u man ka leh ka wi na ka thaw wa kine ki waheh u ïoh ki u ïa chong, u ïa pyrkhat, u ïa tei neibynta u pynku ïa ki kam yong ka kur ka jait. Te nga da kine ki kyntien ki u khajak, e khublei ïa phi, khublei shibun, shihajar nguh.